Dan na preng jong phi ni ka por ka bamenta utrai pun pau hanga ba pila accident ha ka por ka bamanchua bagani ka jing accident kam dei ka ba malumala la da pet ikata ka kali ki breu ki ong bet bala yap lot nrei pi pidang im hoi pila akdia ai ka kti ka kejat aga ka por pila men sau hi tang ba pi la im pila khia ru na kata ka jing accident bat hakatu ka por pila ong bangan syakri no iublay pila bat skor pi ong thangat thangau bangai im bagani ka prothei bat ngan syakri no yau jisu henrei tangkat tu ka ni por pila klet no ya kata ka jingja bat menta pila phaidien no trai dan apreng jong phiru ha ka por ka ba pila pang pila dei ban yap pi ong ru trai pen khia yanga baru try ula pen kia epi ula pelaj epi naga jingyap balada utrai shim la pen kia epi kata ka jingtep jong pi kalami phalang henrei meta pi im namar ba phila khot kerpat ya ka kerteng ke jong jisu henrei anda pi phila kia ka jinglong priu kalong bangil akum klet no ya kata ka jingle kamba jong jisu bat ya kata ka jingle bha ge jong ya kata ka kamba e ka ba ulale menta fila jingai no try dan si bon ap deng jong pi gi ba mat iki jing ro gi por gi ba menchua menta fila lat na ge jing ha tu ka por fila yam pi ongan kalaka ba mut shisha fila long ru kum ta fila le ru kum ta re onda ha ba kala suk ka jing im gi jong pi pila kum klet no ya kata ka jingjia ba menta fila jingai shisha no try tadei ta ka ni kisngi utrai open kan mau biang yupi ya ka ka bula le menshua pila dei ban yap pila dei ban du bat pila dei shisha ban poi du jok namar hagata ka por ka baja pi klempen kre ila jong jing im ge jong pi pidang im huri ura bet ba ka ni ka prothei pidang im ke jing im ka ba sakma kawa ching im ka balong persya ya ka mon ka jong ublay re ublay ai chan se fi ban im kenang ya ka ba pinyo pat ban kala ka bamut re pause kata ka jing kala ka bamut jong pi menta kala biang sa ka jing paidien en re ka ni ka sngi nga yang hang ni bangan penram ya pi re ban pen kan mau ya pi ba utrai udang ailat ya pi ba pen pai biang shau badan na preng jong pi ka ni ka por men syapi pang fila kia menta pila pang biang bat pi sngolengo ki doktor mena ketu ki ong ba pi pila klan pila kia pi dan ke jing pang kanser bagi doktor ki ong la kia henry menta kan ke kanser kawan pai biang arsin pi sngolengo balai ka jakum ni yanga ba menta pi sngo du men siem ha pi sngo kum ban yap no dan apdeng jong pi kan ke por pi pang le ba pi ongan kala ka bamut no na tip ya kan ka we bu try am usha pi binyat ya kan ka lenti namar bu kwa ba pi pin pai biang shau mdei ba pin pai dien no na u ndrei ba pin pai biang shau ba ka don bet ka second chance u blai ailat arsin ya pi ya ka ba pin pai shau kadang ro ke jingja ke ktien ke jong blai ke ni ke por ya banga kwa ben pulino Marcos ni ke lenong ke pra ni ke khot ke arfu ar ke ongum ni kilawan ru shabet saida ti kilawan lam ha u ya u bamatla bat kile kerpat ya u ban kta ya u ti haba ulabat ya uta u bamatla nagakti ulaya lamno ya u shabar kata ke shnong bat haba ulabia aki khmat jong u bat ulapu ya ki kti ha u ulakali ya u meo ea haba ulakmiet te ulaong ngayo i ki breu kum ki ding bakiyat hadin kata ulabu pat ya laki kti ya khmat jong u bat ulapen khmiet ya u te lapen bhapat ya u bat ulayo i shinna ya ki baro bat ulapha ya u shalayeng uda ong wat rung satya syakato krishnang ni ihang ni melawan lam ya tau matla syau jisu bat kila kerpat ya jisu ba un kta ya tau matla
Bat habang apet ya kaktin jong blay hang ni ngai bau Jisu labat yu tau matla na kakti bat uyalam shua ya u shabar kata kesnong. Pi don ki brio se ki ba lawan lam ya pi shau Jisu. Se de imei jong pi bala duai ya pi. Se de ilok jong pi. Ne ulok jong pi ne ki kon jong pi ki la duai ya pi. Bau Jisu un kta ya pi. Pidon shisha kata ka jing matla ka bakan jamin siem. Ya ka pila ya sakama ka jim ke jong pi. Pila bandai ukon ne ukurim ne ka kurim. Pila bandai mano pila ya sakama ha jim ke jong pi. Ndre ki don ki ba duai ki ba kerpat ya Jisu. Baun kta ya pi. Bat shisha utrai ula kta ya pi. Bat ka ba ningkong utrai ule ya pi kalong bautan ya pi. Shabar kata kesnong. Kani kamut Bautrai am ulapan mi no ya pi na kata ka jinglong perthei na ka ne ka perthei na kata ka jinglong ka barim ke jong pi upan mi no ya pi shabar na kata utan ni pi shabar ban pelat ya pi na ka jinglong ka ba pi shate na ka jinglong ka ba pi pilong ki pi la sha koma ta ka jingmat la ka bagan jamin sim ya ka ba soitan la yor ban pen sneu ya pi u Jisu le ayu upelat im shai pi utan shai pi upelat shai pi na kata ka jingte upelat ya pi shata shabar bat ule ayu hang ni ka babel ka ong bat haba ulabia haki kmat jong u bat ba ulabu ya ka kti ha u ula kli u meyu ka ika bu Jisu le utan shai ta ubri shabar ngek dan apreng jong pi ka ni ka sngi utrai ula kta ya pi boleh alam sisa pi sngo ko melalai lut pila lat sisa shabar sesu pila sngo lalai lut so menchua pi yap op akata ke gm ke jong pi utra la pelat pi shabar bat om tangkat tahu la biaru aki khmat ke jong pi kani ke jing bia kamot kumno tip na bo try am ubia akata ke khmat ndei bo ubia ban isi ne ubia ya ka ba u iben nak ta perkat ya ni ke jing jia lada u Jisu ubia hauni matla uni matla aga jing shau la dei ban dom abu yo sngo badan ba bia aga khamat jo la dei ban bitar ya tau nong bia henry ngai i hang ni ka khlamdan ka bakum kata bo la bu ye ke kti ha u Jisu ubia bo bu ye ke kti kani kamot u Jisu em haba ubia kami kata ka umbia na ka shitur ka jong u bagani ka umbia ka kren am babun sin bangi kren kami ka umbia de hendai kani ka umbia kamdai ka umbia jong ka jingtim lani kata ka umbia jong ka jingben thiu hendai ka umbia jong ka jingpen khia badeng ta kani ka ka bami na ka shitur ka jong trai ka kren ya ka ka jong mensim ka bawan hapo ka jingim ka jong ubreu badeng ta kwa banong yu bo try ula plat yu la ai pi ru te ya kata ka bor sim bola ktaru ya ka jim ke jong pi henry ha kata ka por am hoi ula pen kia ula plat pi ru na kata ka jing men sao jong kata ka accident henry ha kata ka por ha bo try ula le kata ya pi ru henry pimpat da sngutu ba kata ka jingim ke jong pi ka long bet ka ba berngot bernget but habu Jisu mau la le ya kata ula kli me yu habu la kmit te ulong ayu ki breu kum ki ding bayat kamut umpat yu ba kalong thikum ki senran ru ya ka bau Jisu la khotte kita ki senran borok khat arngot henry kata ka jing khot ka jong u am ha ka sin ka baningkong ka shulong ru berngot bernget kimda snuk tho bhai utrai ka khamat bagan jaman sim ke jongki ke danglong berngot bernget kimpat itho bai utrai bo Jisu u penjai-jai ka eryong bat kata ka duriau ki yong u uni ba kata ka eryong ru ka kongo kisnu lengo kamut ka jingyu ke jongki leni kata ka jing snuk tho ka jongki u Jisu ka shulong tang berngot bernget Banda bala tep yu Jisu ula mipat na ka jing tep ula wan banye kentu ikini kisenran ula persat yu mensim ba ko yaki bat kum tau la kta iki sasisien bat kam ta me aga sgipen de kos uda pa ya ka ding ka jang mensim bat kite kisenran kida yo i shaikdar yo try bat kida mat ya ka bor ka jang utrai ukta yaki sasisien
bat hang ta mla syu ban pensange pat yaki baru Petrus layalap hajar ki kala kamut sashi sin yalap san hajar ki kala kamut bat kumta lengba jongki bat nagini shispa arphongot ka gospel kala saprat ya ka perthai borok khoi bat khamtam haga por ge jong apostol Paul ka gospel ka sapriang ya ka perthai hi chin barok kawai tegede kata ngai i hang ni bau ni ubriu ya ka bau trai ula kata bara kata ka jingkta ka beningkong ushu i borngot banget uyu i ki breu kum ki ding ki bayat te se ka long kum ta ya phiru kum ki ding ki bayat phiu i borngot banget hendrenga sngo ha ka ni ka sngi ka bamta ha phiu sngo ni ka kubor ka de ki jingkta ka ba arsien ki jong trai ya phi bau trai kwa pat ba phinda yo i shinna pinda yu i syai kedar. Baka babal ko hang ni hadian ka tau la bu pat ya la ka ktia ki kmat jong u. Bat ula pen kmiet ya u. Te la pen bha pat ya u. Bat ula yu i shina ya ki ei baro. Bat nga sngow pi sngow ni ka kubor ka jong troy ha ni ka step ka bamenta. Ha ni ka sngi ka bamenta. Ka ni ka jing ta ka ba ar ka jong troy ka jing em ka jong pi. Badeng ta pai no. Bat nga ngai bakata kajing yo i berngut bernyat jumpi menta ka sngi kan da khia no mu trai la pen mep men shwa menta hoi pila rai ban but yu trai ri pila phaidien ra ka ni ka sngi ka ba pi asngau ne ka khobor ka ni ka sngi ka ba pin phai pat shau trai utrai am un ai shai ka bor fi uda ta i pi ka ni ka sngi ba pin i shai kedar ki bor pin i shna ki baro mdeisho ki ba berngut bernyat pindo yu i shishayu jisu ya ga ka ba ulong bat ya ga ka ba ule aga ji im gejong fi pinyu i u haga bor bat haga borom pinyu i u kom ba ulong bat ding ta fin shakri u am shu aga do henry homan sim bat haga jing shisha utrai kwa epi ba pin le ya ga ta boro shika tal se ke jing ta ga ban kong ka de tang ke jing shakri niam ka bishum dap kinyang piru kom shu le la ka le jeseng gum to tang ban shu pen so bhai la di molom mala la ni ban pen so bhai ki bhaieng ki basam kata ka jing shakri ki jong pi mo hadien jong ka jing le kamba jong tra ka shulong berngot bernget renga sngo ka ni ka sngi kanom de shu da ka berngot bernget kanom de shu da kata ka ba shule ban pen so bhai no henry ka ne ka khubor ka ne ka sngi ka de ka jing ta arsen ka jong tra ya ka ba finum shakri shu tra tang hagata ka ba kin jado henry fin shakri tra ka men sim in spirit and in truth, but haga jing shisha. Badeng ta utrai, kwa ben kta epi kene kasngi. But upa pa epi shalayeng ong kilet chiyeng. Pen i long kisaki. Pen benayek ke utrai ule epi. Badeng ta utrai upa shwe epi, but long kinong saki ag yeng kisem gijong pi. Shwa ba pin let shaki way pat. Bal pin late ru shagi we kishnong utrai kar khu yi pi ne ka sngi ke bamanta bar nga ngai am utrai la pen khia e fi men shwa utrai la pla i fi na ka jingyap na ka ne ka accident ka bo fi de ban yap pila de shisha ban janjar pila de shisha ban sa ha ka ta ka jing sosi jing ka jingem ne utrai la pen khia e fi kam de fi tang man shulong berngot berngat bar utrai ne ka sngo ka ne ka sngi ba pin da sngo thu ya ka jing pen em ge jong tra ya ka jing le bha ge jong tra ha ka jing ge jong phi ya ka ba phin yo ban em na ka ban ta wi Jesus Christ Paul kren shai ka ta Philippi kal nong ban ning kong ka khat arfwe ka ongom ni ya nga ban em ka long Chris ban yap ka long ka jing men tai tadeng ta Paul kren ka ta Ukraine da umen sim ba khoi mdei bo Ukraine da ka ta ka jing snow ka ta ka do no jung hi hundre Ukraine da ka jing kren ka jong men sim ba khoi da ka ta ka jing snow it ka jong da ka jing ta ka jing it ka jong blai ka do no jong ong ya nga ban em ka long Chris ban yap ka long ka jing men tai tadeng ta ngai tran ka khoi pi ha ka ni ka sngi ka ba men ta ya ka ba ngai trai ku ta asien fi Pero ai lat pi sai sien ha ka ni ka sngi ya ka ba fin yo ban em ka jing em ka batmai how try jisu ka nyo ka jing long niam ka nyo ka tu ka jing le men le ka nyo tu ki am ki bakin jado try kwa fi ba fin wan shakawi pa ka level fin kiu shakawi pa ka kardan shakada ka kardan ya ka ba try kwa fi ban long ubrio bakin jam sim fin long riu khoi ba ubrio ba shakri shi sha yo try ina dwai ka ni ka por ka ba ta Trabi ini kapor nga aingo yame ko pa
Mga yo ban ai nega kubor ko try. Igini gi kon gi jong me ka nega step. Try nga sungungo me ai nega kubor. Try ba nega kubor kalong me kwa ban kata sa Jisin. Igini gi kon jong me. Kakner ga kti ha ka kartengo Jisu. Bu try Jisu ukta sa Jisin yaga donot jong fi. Ukta ika mensim ke jong pi sa Jisin. Yaga bahaga nega sngi kalong ga jingkta aka ba arsin ke jong try ya fi. Yaga ba pin yeng na do menta ke sngi. Yaga ba pin long shisha kita ki badap da mensim ba kot. Pangada duai ngada kerku ya pi. Ngada duai baka bor jong try kan dap ya pi. Ba fin shakri utrai. How mensim ba ka jing shisha. Ba fin pleno yaga naga jingem ke jong pi. Abo try ula pen MEP na ka jing yap. Abo ula pelat ya pi na kata ka jing mensau na kata ka jing kedia ka jing ken. Pila dei ban yap re ula pen MEP. Upen na mar ba pin na ka banta jong u. Upen ba pin long kinong pla ya u. Ya uta ubla le ba ya ka jing ka jong pi. Ba pin pla ya ni Jisu ken. Mga duai nga kerko ka ni ka ski. Pediang yo mensim ba ko jong try. Pediang ya ka bor ba ka jing peslek ka jong try. Pediang ka ni ka ski. Pediang try te ika bor ke betumai fi ukta fi so Jisin ba pin yengpat ki breu ki bala shlur ki breu ken ki badap do mensim ki badap daga jingpen sle ya ga ba fin yeng ban pla ban saki ya Jesus Christ ba daga gospel ga jo ya duai nga kerko pi ka ne gasngi agar tengo Jisu nong penem amen but amen daga jing so it khot pi ba fin shakri utrai daga jing so it nga khot pi Pinyai ne ru hau Jesus Christ. Kejingwan jeng uruk kelajan. Tadi kata train na do ka do anot, shakri na do ka do anot. Telut ya ka mensim ke jong fiau trai. Kung mau trai la telut ya ka jing it ke jong happy. Telut ma piru ya ka jing it ke jong fi ke show. Trai ker kui fi ngin si kendo biang la shai ke sngi. Kwa banyi kendo ya nga ngin ka sngi baar kumju ra ka sngi sajan jong ka tayo. Pila ban wan ngin yo ban ya duai ngin yo ban ya slok. Ki fidan kam pila ban wan ngin yo ban ya duai kumbau Jisu la pen kia igi babon kumbau la le igi kamba agi babon le kumju ri fi ngin sai syampat ko bless you bon amen.